Lyngba ki dur khih kiba la ïoh pdiang na ki riew paidbah kiba la ring dur, la ïohi ba ki kali kiba na Shillong kiba thmu ban hiar sha ki bynta ka sor Guwahati, kiba kynthup naduh ki kali kamai, ki kali riew shimet, ki la shah bat noh bad shah ker kut ha ki bynta ka Khanapara, bad ïa ki briew kiba shong ha kitei ki kali ki la shah pynhiar noh. La ïohi ruh ba ki la don ki kali kiba la julor na ka jingshah lun maw bad shah bom naphang ha ki riew paidbah jong ka jylla Assam. Hooid, kane la shah kawang kane si. Kane kawei la shah kawang kane kali. Te sa don sa kawei Baleno. मेघालय गाड़ी ना, ये देखो मेघालय गाड़ी रुकाया है। जो कोई भी मेघालय के लिए आदमी लेके जा रहा है, असम हो या मेघालय गाड़ी, सब पैसेंजर उतार दिया है इधर में, खानापारा में। सो आज के दिन में कोई भी मत आओ। मीडिया भी है, बहुत सारा मीडिया है और सब आदमी रास्ता में रुका है। जितना भी असम गाड़ी मेघालय के लिए जा रहा है पैसेंजर लेके, सबको उतार दिया है।